Ki artli ki kenhun Traymon Ngobha bakenthum The Blind Lead Trust bat nalarmpe choir harengkat kaseng samla snong umran diary kilale jungo bat kener laki kti ban senyang jingeram ban kershan ban pensna da kaying shakaway ka longying ka basyam lanod haka snong umran diary yakabala long try do Vijay Singh katay ka longying kadai ka badon ni ka jing jingjenjar jingkerdu halaka jong ka jingshem jongki haba laingut ki khon u Vijay kiladu no yala ka kemi ba I jongki Kitay kilay ngut shipara arngut kibahe uway badang khatlay snam karta but uway badang khandai snam kiday kibadon jingtuna hakidukhatmen katbaw bakhadu ulong basait bakoin Henry kilamat ika jing jinjar hadin bawan linshop ka khia ka shon hakaying ka sem ka jongki nadu bakiladu no yala ka kmi bakha yaki Kitay ki kenhun Traymon Ngobha ki kirpat ru shakibor sarkar ki seng Traymon Ngobha bakin kener lem laki kti ban kershan shakatay ka longying bat nakaliang ka seng samla umran diary kala kirpat ikino ki seng Traymon Ngobha ne ki riu shimen ki badon mensim ban no sinyang shakatay ka longying kila ban pha iki pisa ha ka bank account jongki ha account number Kinong yalam kite ki kunhun ki bala sakhi banle jingo bat senyang ki kenthub yu samla yalam bha makri President Choir NRC usamla W Lamare Acting Secretary The Blind Lead Trust usamla Wan Singh Wardkhar President kaseng samla umran diary Impau kucing snongu keba komen bangla iyo banyak kenduk ni krui benta kajan mit ba nakaliang jongi kumka Blind Lead Trust batka NRC Choir batka seng samla umran diary bangilo la kenduk banyak kenduk hakan nika yeng jong kini ki ini iba ibala dan niki khon ki ba duna hakijing hakidukhat mat ta ni nakaliang jongi ni ai ka jingyarap khanjet khansaj kat ka bangila kumna ka seng jong ka Blind Lead Trust kabarang sedang bat kabarang red nimla banda ai bun nrai ni Krisyan kat ka bangila na kati ka diang kati kamun ban Krisyan ban sengulem ya kipra dunar khatmet kum kini kiduk kisuk namar kumbangila i hagatu ka social media ba pli ukpa ula syam jingjar bat usyam jing ban page ki khon ban psa ki khon bat laga kemir umdan bat syaka blek bella saki khon badan jing duna ton ko hagan ka por mata na ku ble ya kini ki parlok joni ki ba po ya ne ring jongi ba ki ba yang ne ri trying te nakala ka jonga kwa menteri tu iti bang de u presiden jonga NRC Choir ko ite kum kana rumpe Choir tidak mentah sibun ki kam kum kene ko ka mentah i ba kene ka jengi kene kalong ka sisa ka ba jenjar kata ya ka ba ikpa jung kene ring ma sibun ki jenjar mar abang ipe je kene entap ka jing song nei namar bale namar ba kene ring mata i ba ka jot ka thai te nakarang cuma ngam lay objektif dan nakata objektif di presiden juga seng sama nasional umran dari yang te angkuloy pan ya diskus bat ki para member ki badan apa ka kenhon bejungi kumno minele nam takre kelongying ya ka bangila kumba karto kane kumba kar bangila ka dai bor jungi baret jungi banyarap ya kane ka jingarap jungi ban krishna ya kane ying ngi bagaying kasem jong nu ba kalong ka ba ima habai de ba mariang nama kata kum ka kenhun ni ngi kwa ba ngin pensna dai inu ying ibarit kala kalong kabarit ne ka ba la banyada ban ai jingrap ban lai na ka riong uslap upya kumta ni wan hang ni bat pau ru ka jusmu ya kaseng norway jong ka kenhun NRC Choir ka ba de nang ni na thanyum sning ma kumju ya ka Blind Lead Trust kalau don kata ka mensim ka kelut ya kini kenhun arngut ba ki wan banyak sim bentalang
bat ngi kum ka seng samla branderi ban yarap ya kene gelong ying nda kumno walai long i jerap berit kumno ban yarap sna ya kene ke ying nang bangin la ban ai jakari ya kene gelong ying jong ne ba ngikir paru ya ka office jong ka block development officer bahkan pejlem ya kum kini gelong ying kiba khmat kiba day ban ai scheme na ka menta ka jungki kumno bikin la ban yo ka hop ka jungki ban tei ka ying nang bikin yo ri bikin lain lagi ki baro ya ha ju por ya ka pat ya kino kiba wa ban yarap sumha habe dei bikin ka jing plan ka jingi ban pensna ya ka ying lengba gini light league group ya ka pat ki ba na gino nu shimat na gino tres mon sumha ya gino nu seng halang nadu ki beper bakin yarap hakini ki account number ke bangila bu habadon account number jong seng samla jongi nang bagila ban kersan ya kene long ying ke ba ngila ban pentai ya kene ying bakin sen ya kene jingirap ko joki hakini ki account number ki bangila don hapo ka seng jongi